khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Wat la ka jingkhang dam namar u Covid-19 ka treikam, hynrei ha nongkyndong ka jingthngan kam banse ïa ki longïing baduk ban wad bylla katba ïoh ei ha kum kane ka por tang ban im thngan ki khun. Ha kane ka kynti u Nongsaiñ Hima u la ïakynduh ïa ki briew ha nongkyndong kiba im da kaba bylla sngi ban shu shoh mawria man ka sngi, bad kiba ym don lad shuh da kumwei pat ki la trei la ka trei bylla tang ban ïoh kamai ban thied khaw. Kine ki nongbylla ki la kyrpad ïa ka sorkar bad ïa ki nongmihkhmat ban ïarap lem ha kum kane ka por kaba ki mad jingeh kumba la leh ha u snem ba la dep, ba ki ïoh teng katto katne ka jingïarap. To ngin sngap bad peit ïa kane ka khubor. Jingbylla don hap ïa trei kumne, ïa shong ha ïing, ïa bam, ïa dih dang eng. Ki khon ba pynlei kiba dang ïa rit lot khain, dang ïa am khain, peit kpa ruh ïa leit bylla sha sosol pynlei. Ba trei sosol ha wan sha mawlang na kumne. Dang ïa ai ruh song ning ba ban sha maw da ïa la ïa thngan. Sorkar ruh peit kre ïa ji. Sorkar ïa bam tang ïa la dei. Ïa ji pat sha nongkyndong da ïa thngan mat dep sto. Hynrei la dei te la biang beit. Hynrei ïa ji nongkyndong ba pynlei. Khang u soi kane jingbylla ji te da ong ngi ba. Te mut ji sha nongkyndong da la ïa thngan kin u khaw eng eng don re. Hap ïa thied lut ka mar da kaba riam. Kat nang mih kata ka lockdown, kat nang kaw dol kata ka ptil ka mar. Te to kyrpad lem ïa phi sha ki nongmihkhmat baroh khoit. Sngewsynei ïa ji paidbah nongkyndong. Ïa phah ïa ka jingïarap ïa ji khyndiat khynsoit tang ban ïa bam ki khon kitei ha ïing. Namar kpa la ba biang jingbylla. Pynlei biang sha la wan bylla hynrei tang shi 90 shi sngi don ïoh re. Tang ban ïa bam ïa shi wan wan lang kumne. To tang ka tang kumba burom ïa phi sha u nongmihkhmat to phah sngewsynei ïa ji nongkyndong shane. Ban phah jingïarap lem ïa ji. Sha kaba ai jingïarap sorkar shano lut to phah lem ïa ji ruh shane. Bun ka jingïarap tang ba shano chiah ka. Phah lem ïa ji nongkyndong shane. Ba ji nongkyndong shi ïoh ba tang ba lei kumne. 90 100 shi sngi ka bam ka nang kaw. Ïa leh em pynduna ïa ka bam ruh kata nang lockdown kata nang kaw. Mynta sniam dang sdang ka lockdown ka jingïarap dang poi ïa ji nongkyndong. Mynta sniam shano lut buh tu pisa ba phah ïa ji nongkyndong. Ji ba ïoh mynta sniam ïoh tang kawei ruh kata ka lockdown ruh. Shano buh ka pisa to ïa sngewsynei ka nongmihkhmat ïa ji ka paidbah ba duk ba suk pynlei shane nongkyndong. Namar dang don re ma ji phi sha ïoh he re ban shong shuki. To tang kata khublei shibun. Ha ka liang jong i ma i shane nongkyndong te shu ïa im da kaba ïa bylla. Shu ïa im da kaba bylla, shu ïa im da kaba sngi kumne. Ruh shi katto pho don da ka lockdown long dang ïa biang te ka rukom ïa kamai kajih dang ïa ïoh ban ïa thied ïa piat dang. Dei kwah lyngkhuid lymboit dang ïa ïoh, dei kwah thied ngi shur ngi shep ngi sap tei dang ïa ïoh. Mynta la duh lockdown kumne pat kum u kpa ruh don jingbylla re ba bylla sha sor. Mynta ban se re ban ïa shoh mawlang tang ïa ïoh, tang ïa ïoh jia, tang ïa ïoh khaw. Ka bylla sha sor man shuh re ba la duh ba lockdown don kali en sha la khang kane ka lockdown. Te long ma i hap ïa shoh kumne duh maw tang ïa ïoh jia bylla mynsngi thied khaw da miet kumba ong. Ma i shane nongkyndong te don ne jingshoh maw te la ïap thngan ka sorkar ïarap shuh te mo ïa i mynta. Mynshem sniam dang don te ka lockdown dang ïarap ka sorkar te bai bam mar 500 tyngka to. Te da hadien mynta sniam ba la lockdown biang kumne ruh ka sorkar khlem ïarap en shuh. Te long ma i la don pdeng jingjynjar kin. Long ka sorkar ka dei ban leh en kin mynta jong i paidbah khamtam shane nongkyndong mo. Ma i shane nongkyndong bun ba bylla suda. Nde hi re ba ïa trei office ruh nong trei office lei don hi re. Long shane nongkyndong tang la biang la bit nang kito kiba riewspah hei. Ma i ba ïa duk te long dum don jingshoh maw ne tang la ïap thngan kin. Bun ki ba ong ba ïa pang corona ma i te la ïap thngan. Namar kane ka corona ma i la ïap thngan de shuh re ba ïap corona ba ong. Nongmihkhmat ba don burom to sngewsynei lem ïa i paidbah nongshong shnong shapoh nongkyndong mo. Plie lem ka lad ka lynti namar jong i ki nongkyndong. Kiba ïa bylla ïa sngi khamtam kiba duk kiba rangli. Plie lem ka lad ka lynti ka lad jingïarap, kyrshan lem katei ka ding katei ka mon. Namar ban kyrshan ïa i kiba duk kiba rangli kibym don re ka kam kaba heh lane kata ka business. Ma i don beit tang da kane ka jingbylla kaba 30 40 tyngka shi sngi ma i ïa ïoh. Shu ïa shoh maw kumne nga kyrpad ïa ka sorkar ba ïeit jong i ba kan leh ïeng ïeng namar jong i ki paidbah kiba shong ha nongkyndong. Tang kane ka ktien nga kyrpad rit ïa ka sorkar ba ïeit jong ngi ba kan leh ïeng ïeng na bynta jong ngi ki paid nongshong shnong ba don hapoh nongkyndong. Haba kren shaphang ka jingkhang dam ne ka lockdown bad shaphang ka jingïakhun ïa u Covid-19, uwei na ki rangbah u la ong ka jingtrei jingktah ka long ka dawai bad ka jingkilan met. U la bynrap ba kumba ong ka sorkar ba ngi dei ban khlaiñ ka bor met, ka jingtrei jingktah ka long ka dawai bad ka jingkilan met kaba biang tam eh ha nongkyndong ban pynkhlaiñ ïa ka bor met. Te ka jingmat jingïeit jong nga kum u nongpynïaid ïa kane ka mar mata kumne, ka daw kaba ïa la da don ïa kane ka lockdown, ngim lah ban pynïaid ïa ki mar ki mata. Namar ka siang jong ngi kam dei kaba heh. Ngi dang long ki nongkylla da kane hi ban ïadei man la ka sngi. Te lada don bad kane ka lockdown kumne ka mut ba ngi la ïap thngan hi. Te namar kata kine ki para nongïatreilang jong ngi man la ka sngi man la ka por dei tang para ba duk, tang para ba kyrduh, tang para ba thied khaw, ïa bylla mynsngi ïa thied khaw janmiet mynta. Dei na kata ka daw ngi hap ban ïatrei kumne, hap ïa ktah kumne khnang ba ïa ïoh ïa ka jingbam la jong. Namar ngi dei ba ïoh jingkyrshan lano lano, ïa siang da lade ïa lade. Dei na kata ka daw ngi hap ban ïatrei minot kumne, hap ïatrei shitom kumne, katba don la ngebor ngebuit. Kata kaba nga shem kum u briew ba ïatrei kane ka kam, ïa bylla kane ka kam man la ka sngi man la ka por. Nga tang kata hi nga sngew ba nga kyrpad hi ruh ba lada long kaba lah ka bor kaba haneng kan ïarap liam na ka bynta jong ngi, khnang ba ma ngi hi ngi lah ban ïa im jakpoh da kaba ngi ïaleh na ka por ka por kum kane ka kam kaba ngi trei. Ïa une u mar mata nga thied da ka pisa bad nga siew da ka pisa man la ka sngi. Kiba wan pynhap mar hangne ruh kata ka mut kumba wan pynhap ha ka rushar ha nga hangne ruh ki wan pynhap ha kajuh ka rukom. Nga thied hi ruh ka dur kajuh kumba thied ki nongkyrshan nga thied kumjuh. Te kaba mut ba lada sah ka mar hangne ngam don lad shuh re. Dei na kata ka daw ngi kyrpad ïa ka bor kaba halor, lada long kaba lah, ba la long kum kumno ruh kata kaba mut ïa ka jingbylla jingsngew ngim dei re ban khanglad khanglad khnang ban ïa im ïa ki duk ki suk, ki rangli ki shuki kiba don sha kane ka thaiñ nongkyndong jong ngi kaba ngi man la ka sngi man la ka por dawa ka bam ka dih. Te kata ka jingsngew jong nga haba phi wan ban kyrpad, nga ngi kyrpad hi ruh na ka liang jong phi sha ba phin ïarap liam na ka bynta jong ngi kum u nongshong shnong. Kata kaba nga don ka jingmut lane ka jingthmu. Te nga shu ai jingmut kumta khnang ba kano kano ka jingïatreilang na ka liang jong phi sha ba don kata ka lynti ka syngkien ban ïarap ban ïada na ka bynta jong ngi paid rit paid ria, kiba duk kiba suk ban ïa im kata ka im jakpoh man la ka sngi man la ka por. Kaba ngi lait la ka jingïeit kaba bun. Mynta lada don kane ka jingkhanglad khanglad tang ba ïong khlieh mynshem dawai don ïoh re. Tang suk kpoh mynshem dawai don ïoh re. Wat tang ban bam ban dih ruh kata kaba mut ba la pynshitom ïa ngi. Te sa kawei ruh kaba ngi kum ki nongkyndong lada don ka jingtrei jingktah ïa bylla ïa sngi kumne, ngi ïoh ïa ka lyiar ka pyngngad, ngi ïoh ïa ka lyiar kaba biang bad ngi shait ngi khlaiñ ïa biang kumne kumba long mynta. Ïa ka mai ka chih kaba mut ka syep ka umsyep kaba don ha ka miat jong ngi ka la mih lut. Bad kata ka bor umsyep kaba mih ha ka dkhot miat jong ngi ka long kum ka dawai. Ngi trei ngi ktah, ngi shit ka bor miat, ngi shit ka bor, ka long pynkhlaiñ kine ki thied. Kim nym suk kyrdoh da ka miat jong ngi lada ngi shong ïaleh ha ïing. Kaba mut ba ngi ïoh ïa ka jingpang ka jingshitom, ngi ïoh pynban ïa ka jingbymnang ban ïeng ban leh ban wan. Kata kaba nga ïathuh ïa lade kum u briew ba bylla shitom naduh ki snem ki por kiba la leh bad haduh mynta. Nga dei tang u nongtrei shitom nongbylla man la ka sngi man la ka por. Ba shong thait leh kata kaba mut ba wat kine ki mat khohsew lane ki tymbuid, naduh ka tyrpiang haduh ka slachat, pynlong ka jingtyrsaiñ ïa nga. Nga mynta la ka rta ruh ym dei shuh re kaba khyndiat, Nga la don kumba 64 snem. Nga mynta nga ding trei ding ktah kumne. Nga kit nga mah nga lah. Namar bilieh ba nga khih nga ksar kum nongkyndong uba trei ba ktah da ka bor miat kaba shait kaba khlaiñ. Kata kaba nga shem ha ka dkhot miat lajong ka long dawai ïa nga ban trei ban ktah man la ka sngi man la ka por. Ka dei kata. Tang da kata hi ka ktien kaba nga shem. Sa kawei pat kaba nga sngew ba ka sorkar ka ong ban dei tang ki briew kiba shait ba khlaiñ mo ka bor miat ban ïaleh pyrshah ïa une u khñiang jingpang. Kaba mut i don kata ka bor miat kaba shait kaba khlaiñ, haba i trei i ktah kumne, i don ka bor miat kaba shait kaba khlaiñ, i ïaleh pyrshah ïa une u khñiang jingpang, i ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah kaba kham bha. Te kata kaba nga sngewthuh ha lade bad i nang ei ruh ba ki paidbah nongshong shnong jong i nei da kaba ïatrei ktah kumne kumba long mynta, ki ïa biang ki ïa bit ha ka bor miat ka bor phad jong ki. Kumba ka sorkar ka ong pynkhlaiñ ban ïaleh pyrshah ïa une u khñiang jingpang, i ïa pynkhlaiñ kumne ban ïoh ïa ka jingshait jingkhlaiñ na ka por sha ka por. Kata tang kumta hi, ngan don mareh shibun. Nga ai ka jingkhublei kitbok kitrwiang ïa phi sha ba phin don ka miat kaba shait kaba khlaiñ bad phi sha ruh phin ai ruh kata ka jingkitbok kitdaw na ka bynta ka jingim jong i kum ki nongkyndong kiba dang im sha kane ka thaiñ. Tang kumta hi, khublei shibun.